Sam kalenong kabasaw kadakwat kabapra hakabasuk ngan thia bat ngan yo thia ru na batang mame atrai men pensiong yenga ha kabasuk wat nam sngo thu bakla ba dei ulok uba ai jingsuk namar bu udon kaspa kapau lani dei kalok ba ai jingsuk namar bakadon kaspa kapau lani ki khon kin ai jingsuk namar ki piang kakam kajam bakin ri kin sumar hanre pedeban tip ba dei ublei ken dei utrai jongi ken uban ai ke jingsuk yengi namala daga spa hi ke ai ke jingsuk tingenget kibriu spa kim dan kam shu hi yo play henry dan bon kibriu ki thia halor ka spa henry kim dan ke jingsuk kila ban thia ha ka jing thia sia ru tama kim yo thia namar ka jing pang ka jing stom ka so ka thar henry kita pat ki be yu try kim bam sap bat ha ba kim bam sap ki yo ka met ba ko ba khia te ki yo ban bam ki jing bam paro kat ka ba ki kwa laj no ka jing bam ka basniu lani ka bakim sngo tenat bakin bam bat lada ki chu thia tang ha ushilia ru ka jing thia ka jongki kan long ka basuk namar balai kim bam sap namar bakim to namar bakim them namar ki pen sngo bahayo play te ka jing ya ka jing yo thia jongki ru om doni ai ka balawan to namar kata wat nam sngo pher lada pimdan ka spa ka pau yo le se don ki basho marwe ru ki bom don ukurem yo le se don ki badon shukurem ru yo le se phem dan khon wan nam khuslai namar ka jingsuk kam shong te hangno ka jingsuk ka shong hangno ka jingsuk ka shong ha ublai ken da phila yo blai pio e ka jingsuk te ka jingsuk ka te ka barem bha ka batang jisu marwe ubalaban ai phi ka jingsuk yero itrai